pulit jong ke East Khasi Hills kila kem ya khandriong ki brio kin thop ya sangot ki bla ken no bagi dei ki agent ha ke jing khanra bala pinlong ha shillong ha ke singi sajan kumbala ya tho USP ke East Khasi Hills uba Vivek Sim kane ke jing khanra ka long hadian ke jing ujor na ki pat ba halor ke jingyat ka kam khai men hajan ki jaka le niam bat ki jaka yo what happening ke jing ki jong ki nopang HIV Kipulit kila pinlong ya kijin kinra nadu Pegasus Hotel, Hadu Presbyterian English Service Church, but ha ki binta kum ke embos lashimir, but IGP point. Ha ka ni kijin kinra, kipulit kila kem ya khandriyongun, kibla suba ba ki don binta ha ki kam aurea, kat ba saungut kiri ki agent ki ba pinya ya ka ni ka kam. Ya ka ni kijin net kinra, layalam do additional SP Ivan Dingdor, Balayarab da ka DYSP Juti Walang, lembat ki pulit na sadar, women batlay umkra police station, ki pulit kila kurubru ya kawe ka kali swift desire, but artili ki scooter ki bala kinno bala pindon kam hakini ki kam. La register case Hasadar police station, kat kum ka Immoral Traffic Prevention Act, but ka Meghalaya Police Act.